Daki Pongwat Kidkot Jong Kaseng New Trap Youth Council HYC haka aku Patrick Jemang kila Leit senran ya Presiden Kaseng Uba Roy Kupar senrem Sadar Police Station halor ke jingsya khot hajir haka bayade ber ke jingjia Leit pen praying Lum Survey Uba senrem ulawan mi hakmat u investigation officer hapo Sadar Police Station halor ka kes bala register hakabaya day ber kajing Leit pen prabi anya ki ying kisam hapo Lum Survey kabalaja hak arklai terik menta ubanai ki bor pulit kila register bat pengat iki nongialam ba hakmat jong ka HYC haki kendon baper ka bakentup ka MMPO Act nalor u presiden ki armut ki wei pat ki nongialam ki bakentup ya vice president udon bok langkar lingdo bat u assistant general secretary u Isaac Basayamoy ken salai hajir hakini ki kendiat sengi ki banwan hakmat u IO habakren syakilat pathai khubor hadian balami na po Sadar Police Station uni unong yalam ka HYC uloong ngimdan AA banong persya e katanat pulin henry mangi haringkat upajba ngilayo iya ka jinglong jingman jong ka jaka hapo Lum Survey ngilale yala ka kamram bat menta ka sengi ngalawan mi hapo Sadar Police Station namar ngilarai bengin ai ka jinga trilang hakabay day bat ka jing tokyat halor kani kapang Ulaong ru bakani ke jingwan mi syapo police station kalong ban I statement halor ka case bala register daki pulin haki babun ki kendon jong ka IPC ka bakentup ya ka MMPO nalor kata uba senrem ulaong baka case persya yaki kalong tang ka benta jong ka jingay lenti henry kidon ya ka jingay bat ka jingkermen ka baskem baki nongsong snong jong ka bri uhnyo trem kidon rengkat lang bat ki bat kumta kimdon ya kanu ka dawan snos ear Ulaong ru bakaseng kadayay biteng bantri na kabanta kabhakom yat jong kitrairi tray mulok. Ngitip haru baka pisa na kikam kai drok kalong kabahe bha. Bat ngisngong tu bakidon kibriw kibadon kiti. Hakum kini kikam baman kibakwa banweng yangi na kani kalinti jong kajingale persya yaw drok. Kabakum kani kajing persyang kan omla ban pensange ingi ban syem yakimat kibawan ra kajing bat kajing sungkya yakitrairi tray mulok. Ngila syem ya karai ban biteng ha ka jingale bat ban bitilenti pat ya kito ki bala kirni hau drop syakalenti ka badai ong shushu unong yalam kaseng adin ba naka liang jong police department kila pa ya ka notice ingkong yang am ta kasi ban mi yang ya po Sadar Police Station ban ay ka statement by day bat ka case ya ka bala register persya yangi kung kinoilam kum ka jing sungtu jongi ya ka case persya yang ila ay da ka police department hi bat lapan ngat ki babun ki kendon jong ka IPC bat kumju ru jong ka MMPO tabay de pakatu ka sngi ya ka ba na kalyang jong kaseng ila Leit bandrung hak apply trick hanti po Lum Survey ti katkum ka jing hawan jong ki pulit kumangilong na du menen bahaba ka police department kan khot yang ni ikloy banwan ban ya simbenta ha kanika jing toket Kum juru lada pengat ika kes persya engi lada ka kes kapoy pokut hi hadin bagi kulit kinle la ka jong ka kami ru nakalayang ka jong ni ngin ya simbentai kata tingim don ni ban keren persya ya ka police department ni anu re kumba kalong hi nakalayang jong ka seng ringkat bat kipat ba ngilayo i ka jing long jingman jong ka jaka to ka apply trick bat kabla penplong pat ya ki babun ki badan hang tu ban syem ban le ya ka e ka bade ban le ti ngilade ban pendap la ka jong kamram ba mentara sengiru kumbala khot na kalyang jong ki bor kulit ngalawan mi hang ni bat hadin jong akin sa don sa kiwe pat kinoilam ya kumba sa arngut kinoilam vice president we but we secretary ki balay bu kasingi ki hakuwe pat kiski te na kalyang ka jong kiru nginyawan hi ha hak kumangalawan mga mentara singi nginyawan hi banya simbenta kani ka jing tokit na kalyang jong kum kinoilam kumangilayeng ha kanong rem ba nginyale nakabenta banyada ban pensa ila ka jong kajat menteri ikini kijing ai case kijing pengat kendon kijing ya lenti kijong ni kum kinoilam ya kabangi hap ban mat bat ni kmi lenti bat ni smong thuru ba bangi le nam ta banyada ila jong gari ba kajat menteri nginget bagi pat ba jong kajat menteri nyong trap kidon senda ni tela dagi pat ba jong kajat menteri nyong trap kidon senda bat ni ngimting bat nimret ya kum kini kijing pengat ki kendon ki fair ditangkan ni kasuban kerpat ki pat ba jong kajat menteri mungkin kenmau ya kinoilam ba ya kaseng ki khot jong kaseng ki bakum kini kijing tenju kinangja nang ni syakmat ru inget ba namar ba
kisian mengila simti kam tam ngitip ba bagini pro khaj kimi namar ba kaseng gasem ya kasenjam man ra dingkhong kam tam yo drugs bat ngitip kumba baro ngitip kapisa kabaidi ka jingkai ba ka jingpanya yo jong drugs kabun ba ka he ba tingi so thu ro ba kita gibriu lada gi so thu ba kadon ka jingwet le se ha ka jing penya yo gi jong ki yo drugs kin sim mi kila kilenti gi bobon ja ba kumnu ban pengat kumnu ban pensitom mengi lani kumnu ban pengat ingi ki kendon ki bafer ringi ngilada ban rai da ko ga jingmut ba ya ki kun samla ki jongi ki belangat au drugs ngin yele kak bala ban pensu thu eki ban yalam ki sebalendi ke badai bomlien ban penya yo new drugs ngi nom aila de ki bakin yo ban le ya kata da tusuk ya kata kari ka nom rem ka bakaseng ka yeng bat ngi nang ni syakmat ru ngi nang yele ki kam ki bangi su thu ki long ki kam ki badan kam nom ta ban yada yala ka jong gari ka ja